Kublai pi parlok. Ipedang subhai pi syakane ka jing pule Bible. Halor ka jing shisha syapang ublai. Da ka jing ay jong ublai menta ka sngi ngilai poi syaka lenong ka bahinyau jong ka jing pule jongi. Bat ka kerteng jong ka ne ka lenong ka long. Ka jinglong ten rai jong ublai. Lada piken mau ha ka lenong ka bahenreu ngilai pule badan tang uwei ublai ubashisha. Bat amdan syu na lor jong u. Ngiyo i ha ka testament berim ya ka jing pla jong ki kpatan man bat ki nong ethu lupa. Bat ha ka testament bat thamai ya ka jing pla jong u Jesu bat ki apostol. Ba ki ya pla ya ka ju ka jing pla syapang wei ublai. Laya thuru hangi dau Jesu Christ ba ka hukum ka ba khongsan na baro ka long ban ngat ba utrai ba ublai jongi ulong uwei utrai. Bat ka ba khamsau tanat ka long ba ka Bible ka pan pau hangi uei uni ublai ba shisha. Haki kten jong Jesu hing syam ba uwei ublai ba shisha ulong ukpa jong u. U Jesu udapan skamru ba ka jing tep ya ka ne ka jing shisha ka long ka ba don kam na ka banta ka jing im bom jukut. Uong ka nete ka long ka jing im bom jukut ba kinyo itu ya me ublai uba shisha tang mamehi bat ya u Jesus Christ yau ba melapa Yohanes kat nyau ka dekat ka balai. Kat no ka long ka basuk bat ka basyai ka ne ka jing hikai theology. Kat no jing bun ki dekat Bible ban kersyan ya ka. Tang ba ka ne ka jing tip ya ublai. Kam kut no tang syapang u ay ublai. Henry ka kan tupru ban tip ya ka jing long jong u. Menta ka sngi ngin ya pet ya ki jing long ten rai jong ublai. Ki balong khongsan yang ngi bangin tip na ka banta ka jing pen im. Tang ba ngakwa ban ong syai ka wei. Baha ka ne ka jing pule nginum yok ban batai benya. Halor ka wei pa ka wei ka jing long jong ublai baro. Ka jing temu ba khongsan jong ka ne ka jing pule. Kalong ban ya pet ki ei kita ki jing long ublai. Khnang bangin itu yo. Te ki ei kita ki jing long ten rai jong ublai kat kum ka jing tho ba khut. Ka ban ningkong ka bangin ya pet kalong. Ublai ulong uten rai jong ka jing em. Ha Ephesus kalonong ka basaw ka dekat ka bahenreu ka Bible ka ong. Uwei ublai baru kupaya baro. Ubahalor baro. Badlang baya baro. Bat ha baro. Nangta ha Yohanes kalonong ka basan ka dekat ka baarpun reu. Ka kten ublai ka ong. Namar kumbau kupa udan ka jing em halade. Kumta ula ai hau kunru ban yo ka jing em halade. Ukpa udan ka jing em halade. Ka jing em kaladon ningkong hau blai. Kalong ka jing em tenrai ka ba klampan kaliang bat ka ba klam yo patang. U Jesu u yo ya ka ne ka jing em nau ukpa. Bat manging ki jing thau ngila ban yo tang lang bau Jesu. Ki ei baru ki mi lang bau Jesu. U Jesu umi nau blai, henry yau blai, om dan bapen mi, lane bapen kayo. Ukpa ulong ten rai jong ki ei baro. Ulong u blai bashisha tang mauhi. Ulong u klik baru ukpa jong ki ei baro. Nangta ka Bible ke thu angi, ba u blai ulong na bom jukut sya bom jukut. Hak bay day bat kane ka jinglong u blai, ngakwa ban pule katu kat ni teli ki dekat ban shan bat ban bat ka jing mucu kat jong pi namar kalong ka jinglong ka ba phala bat ka ba kerpang hadu kata bat ngasngau tenat ban thu ipi ba kadai kane ka balong kata ka jinglong ka ba pelong yu blai kum uta uba kham kraw lani uba kham rangba ban ya ki baro. Isaya kalnong kebasan punyau ke dekat ke bekatsan. Naba kumne ong uta ubah kle bat hajarong tam. Ubah syong dap ya ke bom jukut. Ubah ke kerteng jong u. Ubah kuy. Isaya sau peu ke dekat ke baarpu pra. Mem syem latip. Mem syem layok sengau. Ublay bom jukut.
utrai unong thau ki bakut ka perthai sngau lawat lemne jutan don jing yet ya ka jing sham phang jong u nang ta sam kalnong ka ba khandai phau ka dekhat ka ba ar man ba mem pat pen mi no ya ki lum lemne ba mem pat thau dor ya ka khandau bat ya ka perthai wat na du bom chkut hadu bom chkut me long ublai nang ta sam kalnong ka ba shis pa ar ka dekhat ka ba ar pusan hadu ka ba ar phunyau nadu menhendai mela seng ya ka nongrim jong ka khandau bat ki benang ki long ki jingle ki ti jong me ki ne kin du no henre me men yaisa hot ken ki tau baro kin manrim kum ka jan men pen kelai ki henre me long uju bat ki snam jong me ki nom kut nang ta hasam kal nong ka ba sau pu pra ka dekhat ka ba khat sau na ba une ublai ulang ublai jongi junam la junam unlong unong yalam jongi jen hadu ka jingyap ningkong Timothy kalnong ka ba ningkong ka dekhat ka ba khat nyau te haus em bom jukut u bom juyap u bom la yoi u ba ublai tang ma uhi tolong ka buram bat ka jing pendan buram hala karta amen bat ningkong Timothy kalnong ka ba henreu ka dekhat ka ba khat henreu uba tang ma uhi uba dan ka jing bom yap uba shong ha ka jing shai bom la kot ya uba dan breu uba la yoi lane bala ban yoi ha uba tolong ka buram bat ka bor ba bom chkut amen ha kane ka pateng ben reu ba watching start bon ki breu ki kli na ka donut ba khut nei ublai umi na du meno ublai la dan hato ka Bible ka juba pikini ki jingkali don ki ba ong ba ublai uklam sham lapan pau ya kata ha ka jing tho ba khut henry ka jing shisha ka long ba ublai lapan pau ya kata ha ka Bible nay ublai umi ka Bible ka ong ba ublai udan ka jing im holiday uklam yo ya ka jing im nanu ka jing im ka ba udan ka day ka jing im jong uhi uklami na ai nang ta ka ni ka jingkali nadu menu ublai ulak dan ka Bible ka ong ba ublai ulak dan lupa nadu bom jukut ulang uta ubana menhendai kulong don jing sedang lemni jing kut ha ka arta lesi don ki ba ong ngam sngo thu phia kata kam shong nia ha ei ru am kumnu kala ban long haba ki ei baro ki don ka jing sedang ka jubab kalong baru blai kam don ke ei ka bom la ublai ulang ublai wat langim la ban mudur lane ban syampang da ka jingmut baling kot jongi ngila ban sungat ha ka ktien bala persap men sem jong ublai ngim don kam hadu ban da sngo thu lut ya ki ei baro syapang ublai ki don ki jinglong jong ublai ki bau kwa ai ngi tang ban shutep bat pedang da ka jingat namar utep banginum la ban sngo thu jana ya ki kawai ngi haban kan mau bangi ngilong ki breu bat ulang ublai nangta kamat balai kalong ublai ulong uba klemput lane ubom la thau ublai ulong uba klemput lane ubom la thau hasam kalnong ka bashispa sau phunyau kadukhat ka basan u David uang uba kraw long utrai jongi bat uba klan ha ka bor ka jing sham phang jong u ka bom kuchu job kalnong ka bakhat wai dekhat ka ba nyau hadu ka ba khandai ka ong mela mame da ka ba wat ban shem yu blai mela ban shem yu badan bor baro hadu ka ba janai ka jorong kat ka benang mela le ayu mame kham jeleu ban ka jaka shong reu yap mela ban tep ayu mame ka jing thau jong u ka kham jorong ban ka khandau bat kham yar ban ka durau rom kalnong ka bakhat wai ka dekhat ka balai phulai upol uang a ka jing jeleu ba ka jing khandrai spa ka jing start bat ka jing tep ublai a katnu ba kita ki jingkut bishar jong u kilong ki bom la yetchu bat kita ki lenti jong u ki bom la botchu
ngimla ban bu put lane ban thewe ki jing long ublai ka hok ka jing e bat ka jing isn e jong ublai kilong ki bom jukut ha ka jing thau ublai ulong kham krau palat ban ya ka e ka bangila ban tep lane ban sngo thu sa ka wai pat ka mat ka long ublai ulong uba tep lot ya ki e baro ningkong yu anes kal nong ka balai ka dekhot ka ba arpau u apostol u ong na ba ublai ulong uba kham krau ya ka do nu chongi bat u tep ya ki e baro ki kam ki apostol kal nong ka ba khat san ka dekhot ka ba khat phra ka ong chaphang ublai uba pen tep ya ki ne ki e ru nadu ka ba sedang ka perthai Hebrew kal nong ka ba saw ka dekhot ka ba khat lai ka ong bat dan ka jing thau ba khlam paw khmat jong u henrai ki e bar ki long ki ba lengkhuj bat ki ba paw persha ha ki khmat jong u bat u ba nia don kam dan ka e ka ba u blai unom tep u blai u teplut ya ka ba la letno ya ka ba menta bat ya ka ban sawan na lor ka ne ublai utep ya ka jing im jongi shimet nadu inyu khle jongi hadu ka do nut jongi ya ki bang ngi hi dalade yalade ngem tep janai ublai usngo thu ya ka jing jan jar jongi bat ula ban su mar su kherengi ladangi mon ban bratha u ya ki jing khu slai jongi bar nangta ublai ulong ubasta halor baro Rum kalnong ka ba khat nreu ka dekhot ka ba ar phunyau how blai ubasta tang ma uhi how nekan dau Jesus Christo kan long ka buram shaki bom chikut amen katkum kane ka dekhot ka long ka ba shisha badai tang ublai marwai ubalong ubasta namar ba ulong utin rai jong ka jingstat ki benang ki pen benai ka buram jong u kawai pa kawai ka sngi ka yai pen I ya ka jingtep jong ka jing start ublai bat habang I phai ru sha ka bible ngi pule ya ka jing start babun sertap ka jong ublai ha ka jing pelong bat ha ka jing sen shar jong u ha ka jing sha jong u ya ka jing wan rong jong apop ha ka jing ya sha slam jong u ya ki nong pop ha ka jing su spa jong u ya ki bang ngat bat ha ka jing pen jotna ya ki boman bat ya ka pop kat shabang khmi ngiyo I ya ka jing start jong u blai ha ki kam ki kti jong u utrai ulong u badai hok shisha ban yo ya ka buram shaki bom chukut ka bible ka ya thuru bau blai ulong u badon bor halor ki e baro Genesis kalanong ka ba khat nyau ka dekhot ka ba ningkong ka bible ka ong teu Abraham ulalong khandai phau khandai snam baru trai ula pau hau Abraham bar ula ong hau na long blai ubadon bor baro to ya thakmat jonga bat to long me ubajanai jingpen pau khat khandai ka dekhot ka ba hinreu u Yohanes uang bat ngala yo sngaw kum ka jing sawa upaj ba belin bat kum ka jing sawa shibun ki bat kum ka jing sawa ki perthat bajam ki daong hallelujah naba utrai uba ublai jongi ubadon bor baro ula senshar Marcos kalnong ba shpau ka dekhot ka ba arpunyau ka kten ublai ka ong habau Jisu ula khmi shante haki ula ong haki breu kata ka bomla henrai hau blai nabaki eke baro kilong ki balla hau blai lada ublai ulong ukpa jong pi pinjendala kemen haka bor jong u ka bible ka pen I hangi ba ublai udon ka bor halor ki breu halor ki angel halor soitan halor ka jingyak halor ki jingjenjar halor ki jingpang halor ka maryang halor ki cat bat ki hima halor ki jingja baro bat halor ki eke baro
Haba ngila IT ya ka jing em hau blai ngim dan kam shu ban shap teng ya ka ai u blai hi un kit khle ya ki baro na ka ban ta jongi ula ban sensyar bat ban pen bet bat ban telakam ya ki baro kat kum kata ka bor da ka ba ula ban pendam ya ki baro haladehi kata ka long shisha ka bor ka ba kraw hado kata shushu ni pule bau belai ulang ubadap haki jaka baro Jeremiah kalnong ka ba arpulai ka dekat ka ba arpusau ublai uang ula unu ban bu re yalade haki jaka bari banganum yo iya ong utrai ngangam dap ya ka benang ba ka kendau ong utrai sam kalnong ka ba shispa lai kendai ka dekat ka ba nyau hadu ka ba khatar u David uang hau blai shanungan let na umen sim jong me lane shanungan petri na khmat jong me ladangan kiu shabenang me don hangta ladangan siang yala ka jingthia hanyamra hakmi me don hangta ladangan shim ya ki thap nyang menstap bat ngan shong ha ki bakut ka duriau wat hangta ka kti jong me kan ya lam yanga bat ka kti ka mon jong me kan bat yanga ladang ong shisha ka jingdum ka tap lup yanga te ka met kan long ka jingshai barok sau dong yanga ka jingdum hi kambu ri na me henrei ka met ka tengshan kumen sngi ka jingdum bat ka jingshai kia long kum ju yame ublai ubadon bor baro ula bandan haki jaka baro lengba umen sem jangu hangnu bangi dan ublai unlong lembat ngi bat un pentengan yang i da umen sem ba kho jangu ngim don kam ban long marwai ngila ban yat lem baru blai kumbau inok ula yat manwai don ka jaka ha ka bau blai unumla ban don lane ban samlang ba utip jia ayu haki jaka baro namar kata ngila ban manne ya uni ublai ha ka nu ka jakaru ha ka ba ibet ban shakriu kumbala tho baka day yaki ba manne u ban mane ha ka mensim bat ha ka jingshisha ublai ulong ka jingshai ha ka shtik ban kong jong Yohanes kalnong ka ban ningkong ka dekat ka basan wa apostol uang te ka ne ka long kata ka kubor ya ka ba ngila yos ngau na u bat ngia pen benapi ublai ulong ka jingshai bat ha u ka jingdum kamdan satya sam kalnong ka ba shispa sau ka dekat ka ba ningkong haduk ka ba ar u David uang ko men sim jonga tokur khu ya utrai a trai u blai jonga melong u ba krau melakup da ka buram bat ka jinglong buram u ba tap yala de da ka jing shai kum da ka jan u ba siang ya ki benang kum ka jingka ublai ulong ka jingshai ya ki ba shong ha ka jingdum habang imyui ngidon kam ya ka jingshai habang shepting ngidon kam ya ka jingshai habang ngim ngau thu ngidon kam ya ka jingshai ha ka jingdum ka don ka jing sneu ka jingyap ka jing artatin ka jing shepting bat ka jing jinjar kat ba ha ka jing shai ka don ka jing ba ka jing em ka jing shana ka jing shingan bat ka jing kaman ha ka ne ka perthai badum banlong ki khon ka jing shai ni don kam yau men sem jong ublai hapo jongi udai umen sem uba ai jing shai baru jisu hi uang bau kpa un ai kelut yau men sem bakut ha kita baro ki bapano bat ka jinglong tan rai ka basngau tanat jong ublai kalong ka jing ublai ulong ka jing ha ka shthi ka baningkong jong Yohanes kalonong ka basaw ka dekat ka bapra ka Bible ko ong uta ubom ithu i ublai na ba ublai ulong ka jing kalong ka jinglong ka bakraw tam na ki jinglong ublai baro
Kalong ka jinglong na ki jinglong ublay. Baro kum ka jing ai ka jing syak slam ka jing isnai ka hok ka jinglong khuj ka jing bishar ka hukum bat ka jing shisha ki yat rungkat bat ka jing namar ki mi na ublay jong ka jing ha ka Bible ya ka antan rai jong ka jing lapan pau shai haning kong kuren kalanong ka bakat lai ka rekhot ka basaw hadu ka bakat lai kadai kata ka judging ka balen yalade bat ka bakan mau shuai ki wai kani kadai kata ka jing agape bat ka khubor ka babha kalong ublay u japi hoi u japi bat yana na bau blay ula kata ka perthai kar bau la ai tino yalau khun bala khamarwai bau u bang ngetha unum judge henry unyo ka jing bom chukut Yohanes lai kan reu bat namar ba ublay ulong ka jing ulong ru uba isen ai baru ba ai ublay ulong uba isen ai bat uba ai sam kalnong ka ba shispa lai ka dekat ka ba pra bat ka ba khat miao utrai udap ka jing isen ai bat uba ai uba jensur ban bitar bat uba khanrai ka jing isen ai henrai ka jing isen ai utrai ka long na bom jukut ha kita ki ba shapteng ya bat ka hok jong ha ki khun Ephesus kalnong ka ba ar ka dekat ka ba saw bat ka ba san nang ta ka dekat ka ba pra bat ka ba khandai Paul uang henrai ublay ulong uba khandrai ka jing isnai namar ka jing ka ba kraw jong da ka ba ula changi wat man ba ngi lalom ki ba yap da ki jingreng kang jongi ula pen yangi lambadu kres namar da ka jing ai lapen yapi da ka jing ngatkan kataru na phi kalong ka jing ai ublay da ki jing lekan bau nuru unyo ban sngau sarong baro ki ba jat ki ba ram ki ba jenjar ki ba pang ki ba shitam ki ba duk bat ki ba lanat ki ba syakte bat ki ba syakhum baro ki la ban wan shu blay jong namar ulong uba isnai baru ba ai ka jing penem kalong da ka jing ai jong ublay namar kata wat pio try kat badang la ban shem yu to kerpat yu kat bau dang ajan to boman un ina ya ka lenti bat u riu bom hok ya la ki jingmot to un pai ru show try te un snau sun ai yu bat show blay jongi namar un mapar bat sa ka wei pat ka jinglong ka baya srem galong u blay ulong u babah Markus sipau ka dekat ka bakat pra u Jisu ang dan u babah henrai tang we u bau blay kadau badai tang u blay u balong u babah kadai namar ba ka jing baha ka wan na batla da dan kanu ka jing baha ka ba shisha hangnu tutep bau blay u dan hangta la ban shem ya ka jinglong babah ka ba shisha tang hangta bau blay u dan namar shabar jong u blay kanom dan shu ka jing baha tela dang kwa ban long ki babah ngi dan kam yu blay ha ka jing jongi nangta ni pule ha ka Bible bau blay ulong uba hok Deuteronomy kalnong ka balai puar ka dekat ka basaw ka Bible ka ong mau siang ka jingle jong u ka bajanai namar kilenti jong u baro kilong ka jing bishar u blay ka jing shisha bat khlem ka jing bom hok uba hok bat uba bet ulong u blay ulong uba hok bat uba bet nadu hadu ka jing long jong u ka ktien jong u bat ki jing le jong u baro kilong ki ba hok habau blay upen shlai ya ka perthai ha ka poru noa habau thang ya ka Sodom bat ka Gomora habau the ki klam ha ka Egypt u blay u bishar da ka jing bishar ka ba hok bat habau blay un sa the ki nyau tali ki klam shwa ban wanu Jisu bat haba un sa thang ki boman hadujo
yaki niru unle haka hok bat haka jing shisha ka jing penjot no jong ublai ya ka pop bat yaki boman kam pen thok bria ai ruam ya ka jing long ba hok jong u haka jing shisha lei kanang pen kraw shushu ya ka hok jong ublai bat ka ba kampan sngo pla shushu ka dai gane wat haba ublai upen kesan yau bomru ublai ubala ngat hau jisu ublai udang longhi ubahok pila ban sngo pla kumnu kata kala ban long piui haba unong bishar bakan ja perthai upen kesan yu nong tu ngi kenno ba ule bom hok namar ba ule shiliang henrai haba ublai upen kesan yu bomru ublai kata kalong ka jing le hok namar ublai u klempen kesan ya ka jing lam ler henrai upen kesan ya ka jing shisha u ai uban mudui bat pen ram ya ki bala jiet jong ublai dai ublai kan uba pen kesan dai ublai ubala map bat pen khoi ya ka pop jong ki baro bat hadien kata upen kop haki daka hok u kres kadai hakane karukom kan bau blai upen kesan ya ki bom ru blai dai tang ublai ubala ban le ya kane bat un le ru tang ya kita ki bom wat ya ka jing pen em da ki kam henrai ki bangat how Jesus Christ nalor kane kadan saka waipat ka jing batai ka baya srim bat ka jing long hoku blai bat kata kalong ka jing long bakut ublai ulong ubakut Exodus kalnong kebakat san kedekat kebakat way Moses uang uai ubakat mame atrai hapadeng kiblai uai ubakat mame uba tengshan ha ka jingkut uba iting ha ki jingero uba le yaki kampala ka jinglong khu jong ublai kadai ka jinglong ba hok bakut bat bakentang jong u haki wai pat ki kenten ulong uba klem thok bria ha ka jinglong ulong uba khut hadu kata nangta ki don sa sautli ki jinglong jong ublai ki bang akwa ban kan thop lang hang ne tengah kerpat phi sngu bhai sha bat nga satang khandiat por tungina betang ublai ulong uba shisha ublai ulong uba shisha sam kalnong ka baprapun reu ka dekat ka bakapsan u David uang henrai me atrai melong ublai ubadap ka jing isnai bat ka jing ai uba jensur ya ka jing bitar bat uba khanrai ka jing isnai bat ka jing shisha nangta jing khain kalnong ka ba arpulai ka dekat ka bakat khandai ka jing tho ba khoit ka ong ublai umlong ubreu ba un lamler lemne u khun ubreu ba un kala ka bamut ya ka ba ula ong unum la lane ya ka ba ula kran unum pendap no ublai ulong uba shisha ule iki baro ha ka jing shisha bat om tangkum ta habau kran ru ukran ya ka jing shisha ulong ubomla ban lamler ong ka tin jong ublai dai nomar katakan ba ubreu ula ban shana ha ka tin jong u ublai wong na ba ka shentor jong akan kran ya ka jing shisha bat ka jing boman kalong ka jing ijli ya kirmang shentor jong a ki ktin ka shentor jong a baro ki long ha ka hok om don haki ka ka bombat lani mutlab ki long ki ba shai baro hauta u ba shampang bat ki ba bet ha kita ki ba sham ya ka jingtep proverb pra ka dekat ka ba nyau hadu ka ba khandai te haba ka ktenu blai ka ong don tang uwei blai bat om don uwei pat hanrei tang mo u kata ka long ka ba shai bat ka ba bet wat ki klung ru kila ban sngo thu ya kata ublai ulong shisha tang uwei bat lada ublai umud da kumwei pat unjin dala batai shaya kata ngim dan kam banda mudur jengai
badon kat nungut hawe ublay haba ka Bible kala kran syai badon tang we ubalong ukpa jong ujisu piui habang ipule ya ka Bible ngidon kam ban shim ya ka ktenu blai kumba kalong latno tang ladaki don kidak lani ki parshi kalong ka basngo pelaban syam bau blai ulong uba janai bat uba kensai sam kalnong ka bakat pra ka dekat ka balai pau ka jing tho ba khuj ka ong syapang ublai ka lenti jong u kalong ka bajanai ya ka ktien jong utrai lapan prang ulong ka sti ya kita barok ki basan nia au amdan syu ka ka bakham janai bat ka bakham kan sai balat ban ya kata ka badon hau blai barok ki jing thmu bat ki jing le jong blai ki long ki bajanai bat ki baskem ublai ulong ubomla ban bakla bat na mar kata dan kam ban kala ka bamot ublai ulong shisha uba itna nang ta shushu ublai ulong uba yaina ublai ulong uba yaina Deuteronomy kalnong ka bahnyaw ka dekat ka bakhandai ka Bible ka ong to tip namar kata bau try uba ublai jong me ma ulong ublai uba yaina kan uba yai sumar ya ka jutang bat ya ka jingis nai bat kita ki ba ke u bat ki ba sumar ya ki hukum jong u hadu syajar ki pateng benreu nata haningkong Yohanes kalnong ka baningkong ka dekat ka bakhandai u apostol uang ladangi plai ki pop jongi ulong uba yaina bat uba hok ban mapno ya kita ki pop jongi bat ban pen khuj yangi na ka bom hok baro ublai unum thok bat syukor yangi ya kata ka ba ulak kular unla ya kata ka ba ulaya te jutang un sumar ublai 4 juram bat unum ram lanur ulong uba yaina na kata ka daw ngilak ban syania teli hu haki iki baro kane kalong ka khubor ka ba hadu kata da kane ka jingtep kan long ka basngo tenat hadu kata ban im da ka jingat kumbalong u Abraham bat kamat ka bakhadu ha kane ka jingya pule syapang ka jinglong tan rai jong ublai kalong kane ublai ulong ubom jukela ublai ulong ubom jukela malaki lai henreu ublai uong nabangau trai ngam jukela namar katakan ba amsyam labam du no yapi ko pi ki kun u Jacob kalnong ka baningkong ka dekat ka bakat nyaw ka Bible ka ong ka jing ai babaha baro bat ka jing ai bajanai baro kalong na jrong ka ba wan hiar na ukpa ki jing shai bat uba dan ka jing kalashu lemne ka serngew ka bashat da ka jing kalan kani kadai ka waipat ka daw balai ngila ban shania haublai klamjing artatin ko ki parlok ba ija to ngat ha ka ktien jong ublai khnang ba phin im ublai jukela ha ka mensim ha ka jinglong bat ha ka jingthmu ulong uju mennen menta bat ki bom chikon te konta parlok ba ij dakini ki jinglong ba kraw jong ublai balawan ra akhmat jong phi khot sang bahaya phi ban perkhat bha syapang ublai namar hangne ka shong ka jingim jong phi bajonga ngidai ban sngongu shibon yo blai jongi ubala ai hangi ya kane ka jingkhan rai spa ka burom jong kane ka jingtep lada klem da tip ya kini ki jinglong jong ublai kanlong ka ba shisha yangi ban ngat ban shane hau blai laning inum nang hiru kumnu ban ai buram shau blai bantep ya ki jinglong ba baha jong ublai kalong ka ba khongsan baha hadu kata kadai tang kani hi marwai kabala ban pen kaladur ya ka jing em jongi sha ka ju ka dur jong ublai hi kat ba nginang khmi sha ka dur ba itna jong ublai
Anang penkeladur, nang penkeladur ingi, na kaburam sya kaburam, lengba ka jingtrai jong men simbakut. Amen.